Hadian bau MDC Bamenta ke Shela constituency ubak Tenwell dekar ulapan bana ba unjong thait no nakakam syakri pat ba kumu MDC pat ba om ya kunshu ya ka election MDC ke balak Banlong house nem arajar arpusaw nakaliang ka UDP ke lapan pau bagani ka jingjong thait no ubak Tenwell kanom kata setia ya ka UDP ha ketika constituency haka jeng keren bat kilat pathai khobor Presiden ke UDP ubak medba ulaong baka Shela kadika ketem jong ke UDP nadu kisnem ki ba menshwa kum tau ong ke parti ke sngus kem makan yo kertong uban buat nuksana uni orang ba upala aya ke jeng syakri ke ba hatam ya ke Shela haba kali halor ki khubor kaba kamba u MDC barem ka mau khar penthor kra ubak James ban basayong mon unrung syaka UDP banyak kon biang ya ke election MDC ubak medba ulaong ka parti kam khang ya kinu ki batmu ban penyas no asya ka parti banyak trilang nakabenta ban kampen khalan jushu ya ka parti Kadang day nakasab dumi dupi. Kikam ki babha ki ba ulu MDC bodo nadu menta bo trai seti. Kane kalong ka way ka daw ka ba balik ki ba jit yang yo ka dede na mangin pen in pen tikina mangi pesang panjo iki candidate iba kum kini hadin baki job kita na ka ba ta kalong ka way bodon kam nim dan jing atat na ka ba debat ka Shela constituency wadi ba den inong kum tu wada kaleng pati na kwa i ni le den dai ni ya kade ha ka start jong i bat ka circle hang tu ka ka bakin sim ya ka ba don ha ka proses bangin khot ik babon ki parlok ki bangi i ba ka don ka jing kermen na kalen jungi da ka bangi bo ya ki candidate ki badai ki baki pai ba ki piang ni kwa ki ka de baki join bangi mde dai way no tu de baro ni kwa onyo ki candidate jungi this time ha ka MDC election ba kinde ki candidate ki ba ki pai ba ki dong ke jing senia but ki candidate ro ki ba de boy kata ka target ba ka agenda na kan jungi kano ka nongrim maki simi kata kalong babakla na ngam tip mo ngam tip ya kata hendrei na kalian jungi kum ka parti suban ong kum ne ba nangi ngipet sibon ki candidate ki ba hadir mengajar ije kila job kila travel sansnem haba ki dang dei ki MLA ki dei ki MDC ki ba travel hadam parti iki tu de ban continue Tengah abad don pada ki bamla menteri ki ba jangai ni pai ba ki bamla menteri ka kam ka ku ki ti pai ba ku bi kita pada ina penyepet na ka pos ka po dan rei hakaju ka thong na ka ngas ong mentan ba ni jet ki candidate mentang ni pin kena begini ki candidate ki nyom menta ki dei ban long ki candidate ki ban poi cha ka thong ta ka dong confident kanu ro ka song hakaji ni kren kaji full liu jumom kata ka long ko kami bisu long clear kat dung ka bomon kamlo negeri wadon ke tinya kan balai mami balai makat balai baru entah kan kamu kami yang kamsam kacu so we believe in that